Ka Pakistan kelahir thmabiang ya ka Afghanistan da ka batmu ban penjot ya ki jaka Kabul, Kandahar, Paktia, Paktika, kad ba kajakan at hapadeng kineki artili kiri ba marjan, kadang yai teng banang khamjur palan, ya kanu ka kendon belabo mensua. Ki he sarkar jong ka Afghanistan ki ong ba ki jing syak thombor ki lakta ya ki bapun ki jaka kenthop ya ki jaka sabriu ka bala penlong i kiri pai ba ban yam ka sarkar belalam da ka Taliban kala beteng ban penram ki tek jing syak thombor da ka ba khot ya ki jing thombor ba pau prathai ban maham ba ki jing syak thombor kin om sa klem jubam kane kejakan at kabala jala katto kane panai hadin ba kejakan at kala kham telot hapdeng ka Pakistan bat ka Afghanistan kachinga te la pensanga lingkot ye kachinga le hadin kijing persyaput kibla stang hapunai Oktober jong snam arajar pusan ndai kijing syak thombor jo kilano hapo ka Pakistan bat kijing le pensitom ben sya siliang put kila penkhi biang ye kijing long jeman sya kijing le persya ka bapau ka ba khampau nam kalong ba ka Pakistan klastang ya operation khasap lil haks ka ba penlong kijing herthma de klingsun ki ba thmui ki jakabu sipai ka Taliban hakinong ba ki ba he khasap lil hak kade ka kentin ka bala penon kam de ki bor sensar jong ka Pakistan na ka banda ki kam pensitom ben persya ye ki Taliban hasilenter ka duran limes ka ba kham kongsan kalong ba ki kenthe bat ki khna kilong ki bapun ki rupai pa ki bala yap ha kaliang ka Afghanistan ha ki jekan ar padang sian ha ki khaput loong ka kaipot jong ka Yunama kuman chupen kan mau bakat kum ki telong kubor ki don sispa propsan ngur ki rupai pa ki bala yap Afghanistan ha padeng ka janmit jong ka ar phundu trek jupnai fev barsan trek upnai march namar ka chi hert mana sun jong ka Pakistan ki he jong ka Pakistan ki kantho ba ki chi hert ma ki dei ki batmu ya ki kan hun leno ki batrekam nai ki jaka jong ka Afghanistan ke Islamabad kla keno bonsin ki Taliban jong ka Afghanistan ba ki aila ti ki kan hun leno teraks Taliban Pakistan pan penyai ye ki jikari tengen hasil yang kaput ka Kabul ka kantai ye ka te ki keno bat ka banjur ba kam persya ki leno ki batmu penjot ya ka Pakistan kane kejakan at kami na kejakan at kabala slambha hasilen ter keduran limes ubade ulain bad upur usam ubajingai arhajan ruspa kilometer ubalai kene bad penyaklat ya ka Afghanistan bad ka Pakistan ka kaput kalong ka bae ban sisyar hak history namar ka jakalum jongka bad ki jaj pendri paston ki bayaj keleng-keleng habaro ar kiliang ki kan hun leno ki ju penon kambaklai ki pot banyaj hapadeng kine ki ar telikiri kajing ka ba khadu kelanang jor hadin kajing persyak thombor ki ba serkai hapo ka Pakistan ha ka bastang jong unusnem kajing thai bom penyap pilade ha ka wi ka Moscow jong kisah ha Islamabad ha pnai February kala penyap ki phongot ki nong mane blai kat ba ki wepat kajing thombor jukileno ki thmui ka bor pahara jong ka Pakistan ha ka jela Khyber Pakhtunkhwa ki bor sensar jong ka Pakistan ki kam ba ki te ki nong thombor ki don kajing ate ba ki kanhon ki badon Afghanistan kajing sya thombor ka banang khamjur kalami hadin bakliano kla thombor ki kali sipai bat ki jaka talasi ha khapot ha kawe kajing ja ha panai February kajing pen thai bom milade ha baja or district kala penyap e bongut ki sipai Pakistan bat ki ripai pa ki he sarkar jong ka Pakistan kila keno ya kila no ki badon kajing adai bat ki TTP bat kila keno baka Kabul kam syamala ban khanglat ya ki kam jongki ka Pakistan kala jubab ye jing hartma de klisun ha ki jaka jong ka Afghanistan ha ka bakut jo panai February da ka bakam bakla thombor ya ki jaka sa jong kileno ki bor sensar jong ka Afghanistan kila ong ba ki jing hartma ha ka jaka kata kila kata ye ki jaka ri pai pa ka bakan thobro ye ki kan the bar ki khna ka United Nation Mission ha Afghanistan hadin kala penti kna ba om dunai ka khatlai ngut ki ri pai pa kla yap ha ka we ni ki jing ja ka sarkar Taliban kla siu kaliang hadin katto knesngi da ka ba thombor ki jaga sa jong ki sipai Pakistan hasilen ter ki khapon ki sipai Afghanistan kila kam bakla yo kurop ki katto kene ki jaga butiar jong ka Pakistan bat kila pen mensaujur ye ki bor pahara ka Pakistan kila kantai ki te ki jing keno ndai kila kam ba ka cingale kila ja hakleng ki benta jong pur usam hadin kata Menteri Kampuing jong ka Pakistan Khawaja Asif ulama hamba ka cilong ciman kala panang kiu syaka ka bola batai kum ka thma ka ban sanang jor
ke Islamabad kelas tangro i ke hartma na sun bat na kendau da ka batmui ke jaka ba kangej mala penon kam de ki kenhun leno kinong yalam jong ke Afghanistan kentup no lam ba klidu jong ke Taliban uhibatullah akhun sada ki bala penrami kita ke hartma bat la perngam ban yada ya ki jaka jong ke Afghanistan kijing persang jo kinomi khmat pan penjam mi kijing hadu mentah klele pan wan ra kijing keren ki he jong ke Afghanistan ki ong bagi dang prilat pan keren hande ki bor sensar jong ke Pakistan kila aida ke bagi keren kamlong kepala panlong lemda ke Kabul kale da ke bating persya ya ki kenhun leno da ke babaro arliang ki kaliang kijing keno bat ki peteng ki kam sipai kinong pej bnia ki maham bagi jekan at pedeng ke Pakistan pat ke Afghanistan kala ban kelalong ke jekan at ke bakham he lada ke jekan at kadang ye peteng